chairman ka sur u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, u Bah Kyrmenlang Ïuria, u la ong ba ha ka jingïaid lynti jong u kum u nongthoh khubor, man ka por ba u thoh ïa kano kano ka khana ne khubor shaphang ka jingshah pynïap jong ki mynsiem ba lui lui, ka dohnud jong u ka pait bad u jaw ummat. Namar ka long kaba sngewsih ban tip ba bun na kitei ki lanot kim ju ïoh ïa ka jingbishar bahok, bad bunsien kitei ki riew thrang snam lane kitei ki nongpynïap briew kim ju ïoh ïa kata ka jingshah pynshitom. Bunsien haba la lap ïa ka met ïap, tang ki shyieng ki sah, bad wat ha kata ka por ruh ym shym la kem ne set ïa kita ki nongpynïap briew, hynrei la ai jamin pynban ïa ki. Katto katne na ki ki lah ban sah mynta ha kiwei pat ki shnong, ha kaba ki lah ban pteng bad ban leh ïa ki juh ki kam runar pyrshah ïa kiwei pat ki briew. Haba phai sha ka Eastern West Khasi Hills District kaba dang shu thaw thymmai, ka long kaba sngew shyrkhei ba palat saw san tylli ki kam runar ki la dep ban paw tang ha une u snem. Kum kine ki jingjia ki la jia ruh ha Langkyrding, ha kaba nga sah, kumjuh ha Mawlai Mawroh, Umran Diary, bad bun kiwei pat ki jaka. Dang shen ka jingjia ba sngewsih jong kawei ka khynnah kaba dang lui lui, ka Liet Insaphira, kaba la khlad noh ha Nongrah, ka la pynsngewsih haduh katta katta ïa ka imlang sahlang. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ki briew ha kine ki sngi ki i kumba ki kham pyrkhat ban pynmih ïa ka sur tang lyngba ki WhatsApp bad ki social media ban ïaleh pyrshah ïa kine ki kam sniew. Hynrei lada ngi tylli shisha kum kawei u nongpynïap briew un hap ban phet krat namar ka jingtieng ïa ka bor bad jingïatylli jong ngi ki paidbah. Jong nga kum u nongthoh khubor, teng teng nga sngewthait ban thoh kine ki jait khubor ban pyni. Ka ïam ka mynsiem ka pang namar balei ki doh ki snam ki jong ngi ki shah pynïap khlem da tip mano u nongpynïap. Ki jah klep khlem da tip pat na ka daw aïu, pat haba lap, lap tang ïa ki shyieng. Naduh ka jingjia ha West Jaiñtia Hills ha Niriang, ba ka longkmie kan shah thang. Bad uba leh ka kam mynta u la ïoh ban mih, la lait jamin. Ngim tip mynta ïoh u la poi shongkha sa shawei pat ka shnong, ïoh lashai u leh bymman sa ïa kiwei pat ki paradoh parasnam ha kiwei ki shnong. Ngi phai sa sha ka district kaba dang thymmai, ka Eastern West Khasi Hills, kaba dang shu dep ban tyngkha dang kine ki snem kiba la dep. Tang hapoh une u snem la jan saw san tylli ki jingjia kiba sngewsih. Ngi phai sha Ri Bhoi, ha ka shnong Umar, u rangbah uba mih nangne na sor Shillong u jah klep ha Umran Diary. Haba kut lap sa tang ïa kita ki shyieng ki jong u. Ngi phai ha Mawlai Mawïong, i longkmie bad kawei ka heprit, kawei heprit ki mih ban mih kai. Ym lap shuh ïa ka met ka jong ki, hynrei lap pat tang da ka met ïap ka jong ki. Ngi phai ha ka shnong kaba nga sah ha Langkyrding mihngi hangtai, u rangbah uba don ka jingkitkhlieh ban tynrong ïa ka ïing ka sem, u la duh noh ïa la ka jong ka mynsiem. Bad ïa kata ruh ngim tip ka daw aïu, u nongleh kam sniew ruh mano, namar balei ym shym la pynshai sha kiba ha ïing. Ngi la phai shuh shuh sha kiwei pat ki jingjia. Ki dang bun bah ki jingjia, ym lah ban jer kyrteng shuh, bad kaba dang shen ka dei ka jingjia bad i heprit Insaphira. Ka shnong Nongrah ka dei ka shnong kaba la bun ïa ki kñi ki kam kiba sngewsih. Bad ka jingjia jong i heprit Insaphira ka pynkyndit bynriew na i kiba bun ki nongshong shnong. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka jingkyndit bynriew jong ka jaitbynriew jong ngi ka kut ha WhatsApp, ha mobile. Ka kut ha mobile. Ki pynrem ha Facebook, ki pynrem ha WhatsApp, ki mut ym tieng mo u nongleh kam sniew. Lada ngi mih lang da kawei ka sur, nga ong ïa phi, une un hap phet sha ka jaka kaba u tip, kaba shngaiñ tam ïa u kata ban lait na u paidbah.